Flippy bro che parlocchi paragiora. Kebanyakan rupang tang ban ngui umpia rup mla. Ni kupor ngadon hang neha. Lengkas ing. Nomor ba. Nak ring video na rup mena step. Teh kuno wan ka jingmut hang ne kalong ba ngadai hi ban pen mi video kumra ini pe ya ke video kan si nomor ba mental don kumba arsteng adon hang ne ti ban kroi nalas ing mo pe ngal dep kumba arlainor te mo kiu nang ta ka basar kadang belai nomor ba us ing rum dak ha te yin sai pe kan ka sngi kalau video kalong no nomor ba ndang dep poi nang ne ngan le sing nang ta lada long ka bala ngan sa pe world cup shibit mana ba pe world cup menemen ha prengka Spain Persia ya cup verde ka jing le kai ru kalong ka itna na ru kata nomor ba beling ba ka jing le kai bha jong goli ane kol jong ka cup verde kala la ban yeda khadu khatwai kilai draw mo nomor ba ka jing le kai bha ka jong gol Klamla pen ki jar ki jong Lamine Yamal, Pedri, Ferran Torres, Rodrigo, and so on and so forth. Okay, let's go. Nama baslap perlok. Mahamban ri hang ne hatrep jong una kamo. Nama bangi hang te hajrong yem dan strap takadaw. Mawan chane ban wan ri islam nama bam takaliur pitip hi kadikaliur jurslam. Bang kuat ban ong hanek por kolong ba utu iba jamen hakane ka sautrik jom tau benai hadin khat arsni ila wan pai temene ngadan spi ga news kolong ka bas ngtana nama ba ubriu bom like kran la ne bom boduna document mentau la lai wan pai hadin kumba khat arsni mo Teka burom bat ka jing ayu ni ay shublay na marlang ba ka jing don rungkat ka jumu hakine gi khat ars ni yaw to ba uluan poi suk poi san shalaying temta khame penslam ngan treshwa bat anang dep tray yin se gindo na ba mental don kumalai steng maybe sau steng san meje ngan le phaina ma Wah. Paralok. Parajor. Nomor ba. Nadu mene. Por ba ngadang don shaklau. Ngadap bantrei kumba katok nenur nalas ing. Din kata hapslam nang tahap slam mawan no shing. Minta ladon kumba kandai steng ina sudah ban bamja nomor ba nge bamja men nomor pun kam damen pe kini kon ngan pi pe kene kon go jong ni kan hai ni mani hai oh la samtia i Pila samtia ne tau ni pai ni ka kun rugala samtia namar baldon kumba kendai steng maybe chipo je ka la yo tia hi ma paralok parajor fast but not the least ko e ka bangun banong ne por kolong ba welcome kabakut bat kabasdang haune upnai upamenta upnai Jun Julai 2000 World Cup mano bakwa ban job menta ka khandru tarik upnai banreu 2000 ka jingle kai hapdeng ka France bat ka air kumtu ka tim yana pictureshan ane yana pikwa ban job hakaniga shiteng snya chibit jamit
dan baknashten spushten krishten krashten salaiken ta kajing kai kan stang nang ta la shai pan Henry Steng Minster kajing kai hapren ka Argentina Persia ya ka Nigeria yano pikwa ban job hagre jing kai namar ka ti jing kai ru kalong ka ba itna ru ta namar ba ka jing la yele kai ba Messi hagre World Cup ko ba ka rang shudem nang ta ki squad jong ka Argentina Ibolong Emi Martinez Molina Enzo Fernandez Rodrigo de Paul Alvarez nangta kiwi namla banjir kerteng namar ba kiyabun te kermen bahkan job suk Argentina ashai minstep ma te namar ka video ru imat kala kham slam ngan pun kun ahane namar sa spang in sai atiana lada nga la ban ki hagane ga stensnya komut anyo ban pe yak jing le kai hapre ka France bat ka wena ki ri jong prima te krishun jarmu bapil pe ene video ngin second part next video